Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kawai ka Trok ka Pynïeng Hapdeng Surok bandit Syrman kajaka pendong public hearing ka Syrman Limited kala Shah Thang no. Ya kani ka public hearing lebo ban pendong mentasngi da ka Meghalaya State Pollution Control Board halor ka jingtmu ti maushun da ka company Syrman Syrman ilaka nongkli ha kajaka ka bahe arspa khatnyo point lai spa khanai pusaw hekta.